haba phasha ka kam yele kai football hakane ka jilla jungi menta ngi yu shisha bakala nang Houston na ka wei kapor sha ka wei pat kapor pat danru ki samla kasi jungi ki blayo e ka bai bam bai di lane ka bai balas ni na ka benta ka kam yele kai football da ka ba pen i la ka jong ka sap ka ba ublai la ka khu haki haka kam yele kai football jungi menta tunginya pai kindian nadu menno kala 1 point kene ka chinyele kai football hang ne hari kasi bat unang yele kai football banang ning kong na baro ki samla kasi haki por hendai menshwa ka chinyele kai football kala 1 point ning kong hang ne hari kasi de hakasnam khat pras pa khandai pon riu bat ha kene ka por loong baki nong yele kai ki de tang ki saheb pareng lane ki saheb berton basa ang ne hari kasi kat baki kasi kimpat nang hadin kata kisawan pat sekikar banggali bat kisah sengru ka wei ka klub ka baki ai kerteng ka taun kelam ki kasi kata kapuar kimpat nang banyele kai football bat hadin kata kisah nang da ka bayo ya ka jingyele kai bat ka jinghi kai na kikar banggali ki sahab pertan ki jukat ya ki banggali banyele kai Henry ki sahab kim snutunat setia ya ka rukomile kai ki banggali namar ki yale ran bat ki sngopo kim nuat bantur bat banya lembub kum badai ka ruka milik kai football haki tu ki snam ndai menshwa enda ki khasiru ki layanang banyale ki don tangkatu kat nengut ki bengali ki lakhat ya banyale kai lang bat kumta ka jingyale kalalong ka bakham itanat shu ki khasi ke baningkong banang ya kene ka kamile kai football ki long uba Wilson Reed ya ubala jutip kum uba Willip Lewis lane balakhat ba Willip bat ubalai pat udai uba Jogen Draw uba kikhat uken draw nakajat Dakar bat yakine la jet banyele lang bat ki Bengali persya ya ka tim ki sipai perton jogi pareng bat yakine ke laingut labu banyeng uwei ulan sentar forward bat sentar half bat full back kini ki khasi anda haba kila yele kai kila yele nadu kemensim klemdon kata kemensim sngopo kum kikar Bengali kitur lakatur ban yalembub hitraj ya ki sahab pertan ki sahab anda haba kila yo i ka jingela kai ki khasi kila snobha bat kila khat yele kai ki borbor hadin la yele sabat ki sipai do yong haba duna ki sahab hakata kapor ki sipai ki phong de ki juti sipai ki badan bakinar syapo jan namar 4 dan juti gerpang na kabenta ka jingile kai football hari kasi ha ki tu ki por ki kasi bat ki Bengali ki lay mensau ki jan bat andala wai ki la pen i ha ki sahab ya ka jing mensau Henry ki lar ki ban pen ban ka ru ka mer lembub ru ka longkat bamon tang ba ban om lembub pat na ki benta jong ka syadien jong ka met jong ubril hadin ki kasi ki lar khamnang bon bat kila nang banyele football bat sami kitim khasi khambon bat apdeng kitim khasi idan artli kitim ki ba khampau hakitu ki por ka wei naki kalong ka Christian Athletic Club ane ka CSC bat ka wei pat ka de ka Hills United Club ka CSC kalong ka tim ka bala job ning kong banyo ka Cup Ellie Cup dai kine kitim ki bala shai ha ka jingile kai football dai hakine ki por basami ki rule ki batmai ba ki khot ki new rule tang bala kataru ka jingi lembub hakitu ki puar kalong kabata ito met hadu banda pa nyang kenja ki skor habadai banya lembub bat hakite ki puar habaka wein ki tim khasi kabala dai banya le final persya ki sipai bat ki Bengali ki khasi ki bakershan ya laga jong ka tim ki lahla bat perta da ka baong penyap hadu baki khar Bengali anda ki latip ya ka jingmut ki lalej ban mudui sya deputy commissioner bat udisi usaha ya ka jing maham ba umbit syu ban ang penyap bat ubaong ki pulis kin kem bat kinte ya umta kila perto da ka weipat ka jing perta bat kata ka dai ban ong terai ya kane la pen snuthu ya ki dekhar ka bamut terai sitom la ne work hard kim tip ka jingmut kane ka ktin kalong kumju hi ha kata ka kentien penyam hadin kita gijingi lakai football lawan poi pat sakisipai Gorkha iwei point prati h batu Gorkha Regiment kinongi lakai jongkiru ilong ke bala train pha da ki sahab perton baki khasi omlong shu banjele kai laga jong ka tiem kumta ki lay lom lay perkhat no ban chujit no da baro kinongi lakai naman ki tiem
tangki banang pha ban penlong ka wei pat ka tiem endai kila yale kumta ka sami ka wei pat ka tiem ka baki ai kerteng daka kelam Khasi Jantia Athletic Association lane KJAA kumta ka ne ka tiem kala long ka ba khlan pha bat ka jingile kai bat ki sipai kala long ka ba itnat bat pensyong chit bhai ki pai ba ki rang ba khasi ha ki te ki por ki la khamnang ha ka jingile kai bat ki don ru ki bala syong chit bha ya ka jingile kai football bat ki rang ba ki long urai bahadur di rob me urai sahib hormu riding do Wilson Red Captain H Lingdo Chandranath Roy bat Master Josing Renja ibalong artat presiden ke Laban Football Club bat bun kiwei de ki samla khasi ha kite ki snam na kite ki nongile ka jong ka Khasi Jantia Athletic Association ki ba khampau ki long urishot jaj khongwer umas jaj nong neng chan pru na ka Laban bat kine arngut ki long shisha ki ko tempan lane ki banut banyele ye ki dekhar bengali bat bun ki sipai gorkha ki susha ara namadan ba ki sha lembop haki ki dekhar tang naga benta ba ki ting ki ya ino ya ka bol bat ki pej no shwa ya ubril bat ubril san ding do pat ulong usental half u banang pha bat habayo i ba omla shu ban pendat ya ka gur bla sha thap akatiem kumta umi no sha ki benta jong ka position ba sha khaman bat tang chuyo ya ka bol sha jan ka gol utang syukenjat kala rung bat syagol namal baki bor ke ba usyut mau ki speed bat ki stat lakum ukuli Usuraj Mohan Roy lakadong pat ulong unong yelek kai ubat tebit kata-kata ha ka ba kenjat ya ka bol lakum ba kenjat ki bengali wei bala kenjat na wing kata baro ki la ya herbat syagor unang ru ban penbakla ya ki sipai da ka ba ule thok ya ka met namar ki buat ar ngut ya u chisin ba ula her bat ka bor kita ki arngut ruki herlang bat kumta ui no ya kabor hel tang kamet sudah maki pat ki klempet ya kabor ki bot ya ubriu bat andala yang ki syam bagabol kam dan syu akajat jong u kane kala penlong ya ki pat ba banyar ki pasha ugul ki pal ha ki tu ki por pat udan ha peneng jingma ka bakrau namar ha baki wing na baro alyang ki kencat ya kabol syaphanggol kata baro ki la syu ya tur bat syapok gol unpet ya kabol ne unpet ya ki briu ki bayatur persya ya u Henry hakirul thmai menta ulalaj na ka jingma bat ugul ki pal ha ne ka juk menta uladan ha kata ka position ka balong safe balong yada pha na ka mensau bat kino ki batengku kulumare ugul ki pal kita ki player ki sya ban ai jingsneng ane ki sya ai first ane ka red card ka yellow card kum ta tertel nang ban laj na ka jing mensau jung ugul ki par Tika naya ka long ka jing tu kana balingkat siya pang ka jingpoy ka football hangani hari Khasi jongi nang bangin tip lang hamtam yu iru biki samla Khasi jongi mentai kila nangkiu na ka wei kapor siya ka wei pat kapor haka kami le kai football tingi ngechkam bagi sama jongiru kin long ki ba bet shisha bat kin kiu syakmat kumbalong lem ki wei kiri jong ka pertai ki ba yo la ka bam ka di na kane ka kami le kai football Renga kerpat tolong pat ki baterai sitom ku ki samla ki nangile kai football jong kari Khasi ibla undar rengkat bat pi rengkat ka jing trai sitom ka jong pi kene ka video kalong ka jing itu belengpat syapang ka jing point ningkong ka football baki player Khasi ki banengkong hang ne ha kari Khasi ba jongi ibla shibon